don ne em ïa ka jingkit ha ka jingim ka jong phi? Ka jingkit phi sngew ba ka la khia than. Ka jingkit phi sngew ba ka la ban palat ïa phi. Phi sngew phim lah ïaid shuh. Ka don ka jingkit kaba khia. Hooid, phi don ka jingkit ha kaba kynja doh. Hynrei kaba kham kongsan, kaba ban ïa kaba kynja doh, ka dei kaba kynja mynsiem. Namar lada kaba kynja mynsiem ka don ka jingshah ban khia, ka treikam ruh wat ha kaba kynja doh. Te dei hangta nga sngew ba ki jingeh, ki jingleh ki wan ha ka jingim ka jong phi, ba phi sngew ba phi shah ban khia, phi sngew ba ka don kane ka lyngkor, phi sngew ba phi don kane ka jingkit, ka lyngkor ha ka ryndang ka jong phi, ka jingkit ha ka tyrpeng ka jong phi, phi sngew ba ka khia, ka daw ka long phi khia namar ba ka don ka pop. Lada ka pop ka dang don, lada U Trai um pat ïoh ïa ka jingim ka jong phi, ka wan ka problem kaba rit ruh phi sngew ka la dei kat ma uta u lum ba heh bha. Lada ka jingeh ka wan tang iba rit ruh phi sngew lada dei shisha kat ka pyrthei ba kaba la ban ïa ka jingim ka jong phi. Te dei hangta bun ki briew ki commit suicide, ki pynïap ïa lade, ki pyndkut ïa la jong ka jingim. Namar ba ki don ïa ka jingkit ha ka jingim ka jong ki. Ka jingkit jong ka jingsngewrem, ne ka jingkit da kaba phi ong ngam don ba sngewthuh ïa nga. Ka jingkit phi sngew ym don ba ïeit ïa phi. Ka jingkit lehse phi ong ba kine ki khun kim beit shuh. Ka jingkit namar ka ram ka shah, ka jingkit kiba har rukom kiba lah ban wan ha ka jingim ka jong phi. Ka jingkit kaba phi sngew ba phi pop palat ruh. Phi sngew lehraiñ palat ban wan sha U Blei. Phi sngew ba U Jisu um ïeit shuh ïa phi, U Jisu um map shuh ïa phi. Ba kane ka jingkit jong ka pop ka pynlong ïa phi haduh ba phi sngew ba phin pynïap noh ïa lade, phi sngew ba U Blei um ïeit shuh ïa phi. Nga kwah ban ong ïa phi, lada ka pop ka dang don, ka jingkit ka dei kaba khia. Te dei hangta U Jisu u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, ngan pynjem ïa phi. Wan sha U Jisu. U Jisu, lada phi wan ha u, automatic kata ka jingkit jong phi kan sting kdar. Lada phi wan sha U Trai, U Trai un ai phi da kata kaba jem. U Trai un ai phi da kata kaba sting. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada ngi pule na ka Salm 55 ka dkhot 22 ka ong kumne: To bret ïa la ki jingkit halor jong U Trai, te un shan ïa me, un ym shah ban pynkhih ïa u bahok lano lano ruh. Bret ïa ki jingkit halor U Trai, un shan ïa phi. Lada phi bret ha U Trai, U Trai un shan ïa phi. Ym dei shuh ba phi kit hi, hynrei un kit U Trai. Bad haba U Trai u kit, da shisha kata ka jingkit kaba don ha kata ka tyrpeng ka jong phi bad kata ka lyngkor ha ka ryndang jong phi kan sting noh, namar ka ktien ka jong U Blei da phi pule na u Isaïah 10:27 ka ong ba U Trai un loit noh ïa kata ka jingkit bad ïa kata ka lyngkor keiñ kaba ban khia ka jong u bymman ha ka jingim ka jong phi. Bad namar ka jingpynsleh, un pynjot noh ïa kita ki lyngkor. Bad nga ngeit U Trai un ai phi ïa ka jingaiei. U Trai un ai phi ïa ka bor. U Trai un ai phi ïa kata ka jingsuk. Ngam ong ïa phi ba lada phi bud ïa U Jisu kan ym don jingeh shuh ka jingim. Hynrei lada ki jingeh ki wan ruh em, kita ki jingeh kin ym lah ban ban khia ka jingim ka jong phi. Ki jingeh kin ym lah ban ban khia ka jingim ka jong phi lada phi la aiti ïa lade ha U Trai. Mo dei U Trai ba shimti. Lada phi phim ai, U Trai um shim. Hynrei lada phi phi ai, U Trai u kloi, u sngew long laitluid ban shim ïa kita ki jingkit ki jong phi. U Jisu u ong ïa kine ki kyntien, wat mut ba nga la wan ban buh ïa ka jingsuk ha pyrthei, ngam shym la wan ban buh ïa ka jingsuk hynrei ka wait. Lada phi bud ïa U Jisu, shisha kam don ka jingsuk. Namar ba balei, haba phi bud ïa u, shisha ka pyrthei kan wan ban tyndung ban tynrah ïa phi, jingeh, jingleh kin wan ha ka jingim jong phi. Hynrei u ong, ka jingsuk ka jong nga, nga ai ïa phi, ka jingsuk ka jong nga, nga ïeh noh ïa phi, ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ïa phi keiñ ïa kata ka jingsuk kaba mut hi. Ki jingeh kaba katno katno ha kane ka pyrthei ka lah ban wan ha ka jingim ka jong phi, ki jingpynrem ki lah ban wan na ki briew, ki jingkren beiñ ki lah ban wan na ki briew, ki jingshah pynshitom beiñ ki lah ban wan na ki briew, ki problems kiba har rukom kin wan ha ka jingim ka jong phi. Hynrei lada U Trai u long U Trai ka jingim jong phi, lada phi la aiti ïa lade ha U Trai, ka jingim jong phi kan suk beit. Lada phi kwah sngewsih, phin ym sngewsih shuh. Lada phi kwah ban ïam ruh phin ym ïam shuh, namar ba U Trai u pyntngen ïa ka mynsiem ka jong phi. Namar u ong, ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ka jingsuk ka jong nga nga ïeh noh ha phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ïa phi. Bad dei hangta ba U Jisu u kren, u ong ïa kine ki kyntien, u ong ba, to wan ha nga phi baroh kiba thait kiba khia ka jingkit, ngan pynjem ïa phi. To shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi. To hikai ruh na nga, namar nga ba lui lui bad ba rit ruh ha ka dohnud. Phi, ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi peit hangne kham shaneng, U Trai u ong, mynta U Jisu u la ïathuh bad u la ong, nga nguh ïa me ko Pa, U Trai ki bneng bad ka khyndew, ba me la buhrieh ïa kine kiei kiei ruh na kiba stad bad na kiba sian, bad me la pynpaw ïa ki ha ki khyllung. Lymda ngi wan kum ki khyllung ha khmat jong U Trai, lada ngi stad katno katno, lada ngi sngewsian katno katno ruh, la buhrieh noh ïa kata keiñ ka jingsuk na ngi. Te dei hangta ngi hap ban long kum ki khyllung ban shu aiti, ban ngeit, ban shaniah beit ha U Jisu Khrist. Haba ngi shaniah lut ïa kiei kiei ha U Trai, em, ka mynsiem jong ngi kan suk. Te dei hangta u ong ba, To shim ïa ka lyngkor ha nga, to hikai ruh na nga, namar U Jisu u dei uba kohnguh, U Jisu u dei uta keiñ uba ithuh ïa U Kpa, ba U Kpa u ithuh ïa u. Lada phi la ithuh ïa U Trai. Lada phi la ithuh ïa U Trai, kynmaw U Trai u ithuh ïa phi, hynrei ka dei ïa phi ruh phin ithuh ïa U Trai. Lada phi ithuh shisha ïa U Trai, nga ngeit ba kane ka jingsuk kaba phi la duh baroh shi katta, kane ka jingkmen kaba phi la shu lute baroh shi katta kan wan phai pat ha phi, namar dei tang U Trai uba lah ban ai phi ïa kata ka jingsuk bad ïa kata ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi. U ong, nga long uba lui lui bad uba rit ha ka dohnud, u ong, nga long uba lui lui bad uba rit kum u khyllung, u shaniah, u ngeit, u kohnguh ïa la jong U Kpa. Ka dei kata, lada phi ruh phi long ba lui lui, lada phi ruh phi long uta uba rit ha ka dohnud, phin shem ïa kaba jahthait ïa ka mynsiem ka jong phi. Naba ka lyngkor jong nga ka long kaba jem bad ka jingkit jong nga ka long ba sting. Ba U Trai u ai ngi ka lyngkor ka jong u. Ba kata ka lyngkor ka long ba ngin shakri ïa u. Ka lyngkor ka long ba ngin ïalap ïa ka gospel. Ba lada ngi kohnguh ïa kata, ka dei kaba sting, namar ka jingai ei ka jong U Trai ka treikam haba ngi shakri ïa U Trai. Ka treikam ïa ka jingai ei ka jong U Blei. Ba kata mynta ba u Paul u ong, ka jingai ei ka jong me ka dap biang ïa nga. Lymda ngi don ïa ka jingai ei ka jong U Trai, lymda ngi don ïa kata ka jingpynsleh, ka jingai ei ka dei ka jingpynsleh ka jong U Trai. Lymda ngi don em, ka eh than ba ngin im ha kane ka pyrthei, ka eh than ba ngin kit ïa kata ka jingkit ha kane ka met ka jong ngi lane ha kane ka mynsiem ka jong ngi, ka jingkit kaba wan na ka pop. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, bret ïa ka jingkit ka jong phi sha U Trai, shim ïa ka lyngkor ba kata ka long shakri U Trai. Kam khia da lei lei ruh phin shakri U Trai. Kam khia ïa u em lada phi long ki nongbud ki jong U Trai. Bad dei tang u ong, naba ka lyngkor jong nga ka long kaba jem bad ka jingkit jong nga ka long ba sting, kaba sting. Shakri U Trai, nga sngewthuh ïa lade ong shakri U Trai kam don jingban khia ïa u em. Namar dei U Trai ba pynbiang na dong sha dong, ba pyndap na dong sha dong, dei U Trai uba ai bor ïa ngi na dong sha dong, ba ngim ju thait, ngim ju lwait. Ba dei ma u ba ai ngi ïa ka jingai ei ka jong u man la ka sngi. Namar kata ka jingkit ka jong bymman, ka jingkit jong ka pop, ba kata ka lyngkor kaba ban khia kan ym lah ban treikam ha ka jingim ka jong ngi. Namar kane ka jingpynsleh kaba U Trai u ai ha ka jingim ka jong ngi, namar kata ka jingai ei ka jong u. Bad dei tang lada phi ïoh ïa ka jingai ei ka jong U Trai ka la biang eh. Ka jingai ei ka wan lada phi aiti noh ïa lade ha U Trai. U Trai un kit, un bah ïa ka jingkit jong phi baroh. Phin sting naduh kane ka sngi. Ba phin sngew ba ka mynsiem jong phi ka long kumba la lait beit war. Ba phin shem ïa kata keiñ. Haba phi shaniah ha U Trai, haba phi ngeit ha u, phi aiti lut. Dei hangta phin ïohi ba ka jingim jong phi ka long kaba kmen tam naduh mynta ka sngi. Ki jingkit ki lah ban don, hynrei ki sting namar dei U Trai ba kit. Haleluya. Te dei hangta nga sngewkwah ban ai kawei ka nuksa, lada phi la kit ïa ka jingkit, phi kiew ha ka kali. Bad lada phi la kiew makna ha ka kali, phi nang bah sah ïa ka jingkit, ka dei ka jingleh bieit ka jong phi. Lada phi nang bah ïa ka jingkit bad phi la rung ha U Jisu Khrist, bret noh ha U Trai, pynshong noh ïa ka jingkit ha U Trai. Nai bah hi da lade. Namar dei U Trai ba bah keiñ. Te dei ta bun sien ngi la long Khristan, ngi la pdiang ïa U Jisu, ngi dang bah hi da lade. Hynrei bret noh, buh ha U Trai. Namar dei ma u ba kit keiñ. Kum ka kali kaba kit ïa kata ka jingkit. Haba phi la don ha ka kali, bret ïa kata ka jingkit ha kata ka kali. Ba dei hangta kata ka jingkit ka sting, namar ka dei ka kali kaba kit ïa phi, bad kaba kit ruh ïa kata ka jingkit jong phi. Trai, ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, nga dap da ka jingsngewnguh ha kane ka sngi, ko Trai, te ki lyngkor jong u bymman, kita ki jingkit jong ka jingdum baroh ki lait noh, namar Trai, haba ki aiti ha me ïa la ka jong ka jingim, ko Trai, kine ki khun ki ïoh mad ïa kata ka jingsting, ki ïoh mad, ko Trai, ïa kata kaba jem, ko Kynrad, ha ka jingim ka jong ki. Namar ka jingai ei ka jong me ka treikam ha ka jingim ka jong ki. Lada don na pdeng jong phi ha kane ka por phi sngew ba ban khia than, ka jingpang, ka jingshitom, ka jingkordit jong ka jingim, ka ban khia ka jingim ka jong phi, aiti, wat lada phi pang phin sting, wat lada phi kyrduh phin kmen, lada phi long kumba phi long, kumno kumno ruh, hynrei kata ka mynsiem jong phi kan ïoh diang ïa kata ka jingsuk ba palat ka jingshemphang baroh. Haleluya. Trai, dei ma me, ko Kynrad, ba ïarap ïa kine ki khun. Bad dei ma me ruh, Trai, ym tang me pyllait ïa ki na kata ka jingsting, hynrei me pyllait syndon ïa ki, ko Trai, na kata ka jingeh baroh. Haba me me kit, haba me me don, ko Trai, me leh kata ka jai ka kam bah ha ka jingim kine ki khun. Trai, haleluya, kine ki khun naduh mynta ka sngi kin long kiba kmen. Ki la lait na ka jingkit. Namar ba ki la pdiang ïa me uba bah ïa ka jingkit, ba ki pdiang ïa me u nongpynim bad u nongpyllait. Ba ki la pdiang ïa me u nongïarap ba khraw tam. Ka jingïarap baroh ka wan na me. Trai, khmih khmat sha ki lum, nangno ka jingïarap ka wan, ka jingïarap ka wan tang na me. Bad Trai, shisha me phah ïa ka jingïarap na ka Seion, ka bor ka jong me, Trai, na ka khet ka jong ka shong ka jong me. Na ka bynta kine ki khun, me ong, nga ngan ïarap ïa phi. Wat nym khih khuslai lymne wat sheptieng. Haleluya, nga ainguh ïa me, ko Trai, me leh kam bah na kine ki khun, ka kyrteng U Jisu. Amen. Amen. U Trai u pynsting. Aiti, shu aiti beit lade ha kane ka por. Aiti la ka jong ka jingim ka jong phi. Kaei kaei baroh wan ha ka jingim phi baroh kan ym lah ban pressure ïa phi, kan ym lah ban khuslai shuh ïa phi. Haleluya. U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi, phi lah ban phone ïa kane ka number, phi lah ban wan sha kane ka prayer center jong ka Portnet, Upper Nongthymmai, Nongkhariam. Ngin ïakynduh naduh sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat. Amen.